Ke School Alpha English Higher Secondary School Nongpo, sashi sian pat kalapau biang haka examen SSLC, hadin baka wei ke samla puli na katay ke school kalarung haka kerdan top 20, hadin ke result balapan banada ke embos menta ke sengi. Katay ke day ke samla sapi rihun lingdo, kabalarung haka kerdan bakat prajong ke top 20, hadin baka layo ban kur hadu sans pa sapon real marks, but your distinction ru haboro han real teliki subject. Nakaliang katay ke samla, kalapan pau ke jing dokumen kabakraw, hadin baki jing Shitom jongka kila urlong, but yo ban kait ya usok batiang menta kasengi, ringkat kajing aingu ya ublay, badaling ba kajing don ringkat jong u, bakala yo ban kait ya usok batiang. Kala ai kublay kinong hikai, but iki bahayeng ki bajudon hasenda ban kersyan lang ya kani kajing ya kunjongka ya ka examen matric, but don ru kajing angnut ban police science, ban beteng ya kajing puli. We want you to get an inspiration from this. You get this one? Because if you work hard, there's no reason for you not to be at the top. So work for Monday is declared a holiday. All my friends and all the other ones who supported me. Thank you so much. Letitia, yes, I forgot. I'm just really euphoric and this is nerve-wracking, like speaking, and then I didn't think I could make it. Kani ka sengi ka ba kemen yang ka school habaya ka result jong ka SSLC arfo arpulai la I'm bla peni mener ka embos kunjo ya ka higher secondary arts but galong ka eke masuk tenat but ka bangi la kemilen tihiru ba agani ka sengi isapiri hon lengdo ila yo ya karang ka bakapra ha ka top list jong ka embos ha ka SSLC result kalong ka jingo menengkong yo blay e ka jingker shan bor jong yang i baro kong ka school kinong hikay pat kikini kikpar kumjo pat ni ai kublay kinong hikay ya ka jing persyang jong ki ya ka jing ka support jong ki jingker shan jong ki ya ki kena school ka result jong i ka bahay man ka snem kaya kaning so man aingo yo blay ba ya kinong hikay ba ki kena ki biya tresitam na imenta ka snem ni yo ya karang lengbay sa pilihon lengdo bat ka school ka ju terwa balada ki beteng ban puli ha ka school here ka higher secondary class 11 ka school in ai ka free schooling ka ya ka class 11 but 12 lada ki beteng bat ni ha ka nu ka stream ru ini ka dai ka jing kersyan ka acknowledgement yang jongi ka jing itu jongi ya ka jing persyang jing tresitom jong kino ki kena school tengi ya ainu epi ka press ru but I ba kanilang ba ka kubor ba pin ai shakiway pat dan long ba hang ni hari boy ni don ke jingkerman ni dang bon syo ikena ki bala ban wan syakmat ni don kam tang ban tresitom ban pelek jingut ban perkat ban nila ban le ban haben don kata ke jingut ban ngila ban le kemun nila ban le but sa hisin kani kam dei ka sin ban kong ek alpha school ha kani ka snem ni yo ek 12 commerce ru top rank nata mentah kasi ngiyo ke SSLC but nila juyo regisnem nila jule kung taya kiba pas bahai ke kelas 10 ki continue ke study jong ki jing puli jong ki high school ngim kim hap CAA ya hal lada ha kanu ka stream aku beli sigon ya ka jing keli jong ki kaliang jong ki plus baro haba ka result kalami ngidap ka jing sing komen namar jing ki jing ki ki paru kalong kum tahi bagi kun kini bah ka jing pule ki jongki dan kong ai nga ai ka jingu ka buram shaw blay baro bayalam yang ikum ka ying ka sem namar ngi sutu bar da klam ka jing lam ka jong blay imla balay ai yang badi bari ka jing im ka jongi te kum ka kemi ba pe ki kun malang ade im kana ikun do reng along kum ka kemi namar ngi salang nadu bagi dangadet ngape mangana dong sadong rengkat ka kemi ka jongki banya besar banya pendap ki ha ka jing long ha ka do ka mensim ka ninang jing stan tengah bangin aingu nung kuang ayau blay nang bajo kene ka jingyo result ka jung ka sapi menta ka singi de ndap ka disu kumen ka bakraw nga ay ka jingu ka burom ya ka school hangni ka Alpha English Higher Secondary School ka balang ba principal imam kinong hikay baro kilong ki baya support kilong ki ba ay museum ki ba kloy banyarap ha ka jing pule bat de ka jing ay museum ka jing ki ba penlong ya ka sapi bakan minot ba nakaliang jong ngiru ni ong pide ban minot haba
na school kila kbilenti ya ka babha bat ka ik kila ban le ya kata ngim ong bangin le palat ya ka bor ndrei ka ke ba piron ke capability ke jung pi ke de ban le be knang ba piron ra ka burom ya ka school ya la dia bat ya ka yin ka sem bat ya ka thanya he bro ka wei ta ka de ke jing sio ka jungi jaka jonga kum ka bapet kum ka guardian ne ka kemi he jung ki bapet ya ki ha ka yang jung ki baro jung kuliah jung puthi jung ki bat ki benta baro Hakabalin kong siyo tang yang kimak siya ya total te so zero kniat namar ba nakhlamiyo ya ka percentage ka bakam he hande hadin balami kan despat na so kuman baka kateng jonga kalami ke kajing ya nanti kalong kum kiwi kana school ka pasdang school ngong ba ngande pha kan pule na pasdang panembu teng henrei dalalong school pat la subang ban le kai school ban tamo nga kalam long serious henrei hadin kunto pat ka school ki expect ha ang tanayeng te nga pule kat kapala hadin kunto ufak hau January kan nga sutho ba kapor kam dan show kalakim te nga sedang man pule ha nga minat itu kipor bakim mo ha sab nga na pule baro kipor jonga shukun tamun pule kot namal ba ki expectation kalong high untuk nga nakanduk jeng kerman nga duai ba boleh nyarap yang nga ba boleh nyarap siya nga sungu sikat daya te ko aban shim science stream ban kam le bha shu 12 namal ba kalong kam important te nga ko aban ong yaki ba ban pule kot bha banembu teng kumbang hale mga ban pule ban ai 100% khnang ba pila ban poi syakmat ngatip ba ka jiminat kalong kapakongsan ban poi syakata kapor ba jan exam kunto nga pule kumba nriu nyaw punta